Ha ka 13 tarik u Kyllalyngkot 1833 ki phareng ki la ïoh kem ïa u Tirot Sing u Syiem Nongkhlaw uba la ïaleh thma pyrshah ïa ki ban da ïa ka burom ka ijot jong ka hima bad jong ka jaitbynriew hi. Da kaba ïoh kem ïa u ki phareng ki sngew kum ka jingjop kaba khraw jong ki ha ka jingïaleh kaba khatduh bad ki Khasi. Shaphang kane ki ong, ngi kheiñ ba ka jingkem ïa u Tirot Sing ka long kum ka jingshah jop kaba khatduh artat jong ka jinglaitluid ki Khasi, ka pynskhem ïa ka bor lah duh ki phareng bad ka jingbuh bynda kaba bha tam na ka bynta ka jingshongsuk. Ha kine ki lai snem kiba la leit ka politik ha kine ki lum ka la shu tyllun tang halor kumno ba une u briew un wan pyndem ïa lade u briew uba la long lehse u syiem u bym da i don bor eh hynrei uba la don da ka jingshlur bad ka mynsiem jong u, u la kylla long katto katne kum ka dak jong ka jinglaitluid jong ki riewlum. Mynta ym don syiem shuh ha kine ki lum uba la lane uba kwah ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar phareng. Mynta to ngin pule shaphang une u syiem jong ka jinglaitluid ki riewlum bad kumno u la ïaleh ban da ïa kata ka jinglaitluid. U Tirot Sing u dei u khun jong ka Ksan Syiemlieh bad u Kong Ngorkheiñ Nongkynrih la thung syiem ïa u ha ka por ba u dang khynnah eh bad namar ba u dang khynnah eh la nang pynïaid ïa ki kam ki jam ka hima baroh da u kni jong u u Syiem Konrai. Ngim tip ha kano ka snem la kha ïa u Tirot Sing bad kumno u la im kum u khynnah baroh. Kaba ngi tip shaphang ka jinglong khynnah jong u ka long ba u long u riew smat riew sting, u riew ïalehkai bad u riew bah khnam bah ryntih. U don ka kti ka diang kaba dkoh bad kaba wiat naneng ka ryndang kti. Hynrei kane kam shym long ka jingpynwit ïa u, u lah ban mareh bad kynthih bad siat khnam. Kumjuh kum kiwei kiwei ki para khynnah. Ha ka por ba la thung syiem ïa u Tirot Sing ka sorkar kompani jong ki phareng ka la ïoh synshar shaduh ki them ka ri Assam bad Sylhet. Ha Assam ki la buh ïa u Major David Scott ban peit ïa ka synshar khadar. U David Scott u la long uba pawnam bha hapdeng ki Khasi, ki Khasi ki ju kynmaw ïa u kum u briew pynah ka ktien ka thylliej bad uba smat ba sting ki kynmaw ruh ïa u kum u briew uba la wanrah nyngkong ïa ka jingrep phan bilat bad thung sohphoh ha kane ka ri. Hynrei hapdeng ka jinglong babha jong u u hap ban mad ïa ki soh kiba kthang kumba ngin sa ïohi hadien. Ha ka synshar khadar jong u ha ka ri Thor u David Scott u shem ba kawei na ki jingeh kiba khraw jong u ka long ka jingjngai eh ka lynti syngkeiñ na ri Thor Assam sha ri Thor Sylhet. Kane ka jingeh ka pynlong ïa u ban peit ïa la ki khmat sha ki lum ba jyrngam jong ka ri Khasi. U ïohi ba lada ïoh ban thaw surok na ki lum Khasi ka ri Thor Assam bad ka ri Thor Sylhet kin sa wan eh, kin wan kham hajan bad ka leit ka wan kan kham suk shibun eh. Kata ka surok kaba u plan ka long lyngba ka hima 14-8. U tip shaphang ka hima 14-8 bad ïa u syiem jong ka u Tirot Sing. U sngewthuh ba u dei ban ïoh ïa ka jingmynjur jong u ban thaw ïa kata ka surok. Kumta u la sdang ban pynithuh ithaw bad pynïadei lok bad u syiem. Mian pa mian u la pynpaw ïa ka jingsbun jong u wat da kaba u ai ei noh ïa ka border sha ka hima 14-8. Ha kane ka rukom u David Scott u la ïoh ïa ka jingïeit bad jingshaniah u Tirot Sing. Suki suki u Tirot Sing u la shah ruh ïa u ban thaw ïing shong kai pyngngad ha Nongkhlaw ha ki por shit. U David Scott u ju leit sah pyngngad ban pyngngad sha khlaw sha Nongkhlaw. Haba ka jingïadei lok ka jingïeit bad ka jingshaniah ka la long ka la shong skhem bha. U David Scott u sa wanrah ïa ka jingtyrwa jong u ban pom surok lyngba ka Hima Nongkhlaw. U Tirot Sing bad ka dorbar jong u ruh kim shym kyrngah kumta ha ka snem 1827 la shah sngewbha ïa u ban pom ïa ka surok kaba u kwah. Haba u la ïoh ka jingmynjur jong u Tirot Sing ban thaw ïa kata ka surok, u David Scott ruh um shym pynslem ban pyntrei ïa ka. Kumta shen ki wan poi ki phut ki pyrton bad ki nongtrei jong u ha ka Nongkhlaw. Napdeng kine ki nongtrei jong u ki don ki khar Sikh, ki khar Rajput bad ki Wales bad ki khar India. Kine ki nongtrei ki shong ki sah ha Nongkhlaw. Katba nang ïaid ki sngi ki bnai ki nang juh nang sngewtynnat ka jingïadei jong ki bad ki trai shnong ka long kaba suk kaba saiñ, hynrei ka jingim suk im saiñ jong ki ka la neh tang shipor suki suki ki briew u David Scott ki la sdang ban lushia bad ban pynthut ïa ka ïaid ka ïeng bad ka shong ka sah jong ki briew ki sdang ban leh heh bad wat ban leh beit ïa ki kynthei ki khynnah. Ki la long ka jingtieng ïa ka shnong ka thaw ka pud ka poi haduh ba ki kynthei ki khynnah ki la tieng hi that bad kim nud shuh tang ban mih leit ïew leit hat ruh. Ki paidbah ki la ud ïa kane ka jingleh ki briew u David Scott bad ka jingud jong ki ka la poi sha ki shkor u Tirot Sing bad ki rangbah nongpynïaid ïa ka hima. U Tirot Sing u la kren bad u David Scott hynrei u David Scott um shym la lah ban pynbeit ïa ki briew jong u. Kane ka la pynsat ïa u Tirot Sing bad ïa ki myntri korbar ri jong u. Wat ki paidbah hi ki la sat sia. Kim lah shuh ban shah ïa ba u nongwei shi sngi ba un leh beit ïa ka burom ki kynthei ki khynnah bad ïa ka hima hi baroh kawei. Kumta u Tirot Sing bad ki briew jong u ki la ïasylla jar jar ban pynïap lut ïa kita ki nongwei baroh kiba don ha ka hima jong u. Kane ka jingïasylla ba shyrkhei ka la paw pyrthei ha ka 15 tarik u Ïaïong jong ka snem 1892 haba ki nongïapom ka Nongkhlaw ki mih kynsan buk ban pom bad mait ïa ki briew jong u David Scott. Ki briew u David Scott kim lap ban kloi ban ïada ïa lade. Kumta bun na ki ki la shah pynmynsaw bad shah pynïap. Ki sahep kiba la shah pynïap ha kata ka sngi ki long u Lieutenant Bedingfield bad u Lieutenant Burton. Kiba lait phet ki la pyrshang ban phet sha Ri Bhoi. Hynrei ha ka lynti ki la shah kynrup bad shah pynïap ha ki briew u Tirot Sing. U David Scott u long uwei na pdeng kito kiba lait im na katei ka jingbitar jong ki nong 14-8 bad dei ka kmie u Tirot Sing hi kaba la pyllait im ïa u. Ka Ksan Syiemlieh haba ka tip shaphang ka jingsylla u khun jong ka, ka la phah khot jar jar ïa u David Scott, ka la ïathuh ïa u ïa katei kaban sa jia bad ka la ong ïa u ba u dei ban phet noh shisyndon lada u dei ban lait im. Khlem rah ei ei ruh u David Scott u la shim ïa u kulai bad u her lai lum lai wah haduh ba un da poi ha Mawphlang. Hangne u la ïoh jaka rieh bad jaka bam ha ïing kawei ka kynthei mynmiet, u her biang bang haduh ba un da poi ha Sohra. Ha Sohra u la ïoh jaka rieh ha ïing u Syiem Duwan. Ka khubor jong ka jingpynïap ha Nongkhlaw shen ka leit poi sha ki shkor jong ki rangbah nongsynshar ki phareng ha Kolkata. Ki shim bad kheiñ ba kane ka long ka kam runar jong u Riewthrang Snam. Kumta ki la ai ïa ka hukum ïa u David Scott ban pyndem ïa ki nongïaleh pyrshah bad ban kem ïa u nongïalam jong ki u Tirot Sing. Ha kaba nyngkong u David Scott u la pyrshang shuwa ban ïakren pynbeit bad u Tirot Sing, hynrei u Tirot Sing um mon shuh ban dang ïakren. Kane ka la ïalam sha ka jingïaleh da ka wait ka stieh bad ka tup ka man. Ki phareng ki la kut jingmut ban pyndem ïa u Tirot Sing bad ki briew jong u. Ki la nang wanrah shipai shuh shuh kham bun. U Kapten Lister na Sylhet u wan ïalam ïa ki kynhun shipai jong u ha Sohra. Na Sohra u wan kiew pat sha Nongkhlaw, u Kapten Wade pat u ïalam ïa ka kynhun jong u na shaphang Guwahati ban kiew sha Nongkhlaw. U Tirot Sing ruh u la pynkhreh ban ïaleh ïa u nongshun, u la lum ïa la ki jong ki nongïaleh jong u. Ki rangbah nongïapom jong u ki long u Lorchon Jarain, u Kheiñ Kongor u kpa jong u, bad u Monbhut. Ban ïaleh ïa ka bor kaba khlaiñ kum ka bor ki phareng kaba donkam eh ka long ka jingïatylli. U Tirot Sing u ïohi bha ïa kane, kumta u la lum bad khot lang ïa kiwei pat ki syiem ban ïatylli lang ha kane ka jingïaleh. Ka la long ka seng kaba nyngkong eh ba ki syiem Khasi kin ïatylli, wat ym baroh na ki ki ïasnoh kti ha kane ka jingïaleh. Kiba la ïasnoh kti ha kane ka jingïaleh ki long u Syiem Mawsynram, u Syiem Bhawol, u Syiem Rambrai, u Syiem Mawria, u Syiem Maharam, u Syiem Khairim bad kiwei pat ki nongsynshar. Ka jingïaleh kaba jur ka la long ha Nongkhlaw. Ki Khasi ki la pyndonkam ïa ki khnam ki ryntieh, ki wait ki sum jong ki. Don ruh kiba la pyndonkam ïa ki suloi shna hi jong ki. Hapdeng ka jingïaleh bun na ki shipai phareng ki la shah pynïap. Ka la jia kumjuh ruh ïa ki briew u Tirot Sing. Ki phareng ki long ki briew kiba la tip bha ïa ka rukom ïaleh thma, ki la jop bun ki ri ha ka pyrthei, kaba kynthup ruh ïa ka ri India da ka jingbiang jong ki tiar ïaleh bad da ka jingnang jingtip jong ki ha ka rukom ïaleh thma. Ki la lah ban tur bad ban beh suki suki ïa ki briew u Tirot Sing, ha kaba ki phareng ki la nang wan tur bun ki briew, ki la phet sha khlaw bad ki ïeh noh ïa ki ïing ki sem jong ki. Sha khlaw bad ki ïeh noh ïa ki ïing ki sem jong ki ryngkat bad ka jingpyndonkam da ki suloi bad ki tup ki man. Ki phareng ki la ïaleh ruh bun ban khang lut ïa ka ïew ka hat bad ka khaïi ka pateng ha ri Khasi. Da kane ka rukom pynshitom ki khmih lynti ba u Tirot Sing un pyndem shisyndon. Hapdeng ka jingjynjar bad ka jingpynshitom jong ki briew jong u Tirot Sing, um shym la pyndem satia. Haba kim lah shuh ban tur pyrshah ïa ki phareng, ki la sdang pat da ka rukom ïalehkai khlaw kata ban shu rieh bad pynïap klep ïa ki briew u David Scott. Ha kane ka rukom la pynjlan ïa ka jingïaleh na kawei ka por sha kawei pat. Ka jingïaleh ka la nang par suki suki sha kiwei pat ki jaka. Ki la don ki jingïaleh kiba jur ha Marjaw, Jirang, Rambrai bad ha kiwei pat ki jaka. Hadien ka jingïaleh kiba jur, ka Rambrai bad ka Mariaw ki hap ban pyndem, ki shipai phareng ki la nang tur bad nang spread kylleng kylleng ka ri. U Tirot Sing bad ka kynhun jong u, u hap ban phet rieh sha kawei ka krem hajan u Lum Diengiei. La khot ïa kata ka krem haduh mynta ka krem Tirot. Na kane ka jaka u ïaleh ban khang ïa ka jingwan tur ki phareng, katba u Tirot Sing u dang ïaleh na u Lum Diengiei, u Bormanik, u Syiem Khairim u la shah kem ha ki phareng, u la long u lok bad u nongïarap ba jan eh u Tirot Sing. U Bormanik hadien u la hap ban ïeh noh ïa ka hima bad u la ong ba u la leit phet wir sha ki lum Bhutan. Hadien jong u u la shimti ïa ka hima da u Singmanik uba ïaishah pat ïa ki phareng. Hadien ka jingshah kem u Bormanik, kiwei pat ki syiem ruh ki la shah pyndem ha ki phareng, ha kaba khatduh u Tirot Sing u la shah sah satang bad lai ngut ki nongïapom jong u, u Lorchon Jarain, u Kheiñ Kongor bad u Monbhut. Ha u Nailar jong u snem 1831, u David Scott u ïoh pang kynsan bad u khlad noh ha Sohrahi. Ha ka jaka jong u la wan pat da u Robertson. U Robertson u la pyrshang ban khroh bad ban ring ïa kiwei pat ki syiem Khasi sha ka liang jong u khnang ban pynsah ïa u Tirot Sing marwei khlem ki nongïarap bad nongkyrchan. Ha kane ka jingpyrshang jong u, u la ïoh ïa u Singmanik. U Robertson u la pyndonkam ïa u Singmanik kumno ban pynmih pyrthei ïa u Tirot Sing bad ban ïoh ïakynduh bad u. U Singmanik u la lah ban pynwan ïa u Tirot Sing ha Nongkrem bad ban ïakren bad u Kapten Lister. Ha kane ka jingïakynduh u Tirot Sing um shym treh ban ïasuk lymda ki phareng ki mih shuwa na ka hima jong u. Hadien la pynlong biang ïa ki jingkren hapdeng ki briew u Tirot Sing bad ki briew jong ki phareng, ki briew u Tirot Sing ki ïeng ha kajuh ka nongrim bad kim treh ban pyndem ha ka bor ki phareng. Haba ki jingkren kim shym pynmih soh ei ei, ki phareng ki la sdang ban pynshitom biang ïa ki Khasi da kaba khang ïa ka bam ka dih, ka khaïi ka pateng ban kiew na ri Dkhar sha ri Khasi. Kane ka la buh ïa ki briew ha ka khim khamtam eh ha ka rep ka riang ruh ka la nang troiñ nang troiñ. Ha kaba ha kum kane ka jinglong ka jingïaleh ruh ka la nang tlot nang tlot, wat u Manphut u nongïapom uba tbit tam uba la pynshyrkhei ïa ki phareng u hap ban pyndem bad ban aiti ïa lade ha ki kti ki phareng ha Sohra. U Tirot Sing hi u la sah marwei ha ka khim kaba khraw, um banse ban plie biang ïa ka jingïakren, u phah ktien sha u Kapten English ban ïakren biang. Kumta ha ka 13 tarik u Kyllalyngkot 1833, u Kapten English bad ki briew jong u ki ïakynduh bad u Tirot Sing ha u Lum Madeng, hajan u Lum Dengei, hynrei ka la long ka sngi kaba dum tam ha ka jingim Tirot Sing, khlem poi pyrkhat bad khlem da khmih lynti, la kem pynban ïa u bad u shem ïa lade u koidi ha ka kti ki phareng. Ha ka sngi kaba bud kata ha ka 14 tarik u Kyllalyngkot ka la wan ïalam ïa u sha Mairang. Ha ka 15 tarik la kit ïa u sha Guwahati. Ha Guwahati la leit rah pat ïa u sha Dhaka bad hangta la set byndi ïa u. Katba u dang don ha byndi la tyrwa ïa u ban pyllait noh ïa lada u kloi ban pyndem ha ka bor synshar ki phareng, hynrei u la kyntait, u la jied ïa ka byndi kum u syiem laitluid ban ïa kaba synshar biang ïa ka hima kum u syiem mraw. Kumta u la pynlut ïa ki sngi kiba sah jong u baroh ha ka byndi tad haduh ka sngi kaba un da khlad noh ha u bnai July 17 tarik 1835.